Apen pau ke Sngi U Blei ke Sngi hakabayo ban teng biang ya ke ban sam ya ke tin ke U Blei ban kwa ban ai khublei ya phi baro basnga pro ke tin ke U Blei ngai khublei phi ke krteng ke jong Jesus Christ ngai ngu U Blei bang yo ini ke Sngi ke bang yo ban teng ya ke jingal ti ju ke jingim ke chongi ya tips cam bang idon ke jing doreng kat ke U Blei don bat ngi u ye yangi pediang ngi compare kum no ngilong baru tuayun Christian ini un yarap ini baru lagi kambah ke jingim ke jongpi pada ke ying ke sem ke jongpi wanam du jingkremen ke bapiyai lenti ke jingal ti ke bynta dan shibun ke jing bakla ke jing plot ke jing ke jingiaseng ke jingim jongpi ke ying ke jongpi henry utrai un pelat kita baru lagi jing janjar ke jongpi ke long shibun henry utrai un pelat kita baru baonam tenju tam ya ke pila bansa utrai un pelat kabakut juga ke jing ke jongpi ke ba up ke jing kerku sudah selendet juga jing kadon ke jing kerku ke U Blei ko pen kre ha ke jing ke jongpi baru Blei ula ban pen kelan na kada ke baktang sa ke batiang na ke du jingkremen sa ke badap jingkremen Blei ula ban pen wandur ya ke ba klemdur ula ban pendap ya ke sudah ula ban pen itenan ya kata ke belas sniudur lau soitan ula pen sniu U Blei ula ban pen bahapan habang ipai syo ni ke sngi kwa ban kren ya ktin ke U Blei ke balong ke kular ke U Blei hi na ke benta jong ilang baro kata galong ini puli ban ngas na ke shti ke nong room ke nong ke pra ke dekot ke ba ningkong ktin ke U Blei ko ongkum ni omdan ke jingpynrem ha kita kiba U Khrist jisu kata gari ke kular jong ke ktin ke U Blei ba kita gi badan U Khrist jisu onom dan su ke jingpynrem namar U Khrist jisu ladang IT ke jim jungi U Khrist jisu om dan su ke jingpynrem ha kita gi badan U Khrist jisu ong ke ktin ke U Blei SMP ke basngap ke U Blei hidon hapi ke jingpynrem namar ke jingim ke barem ke phila dep im jadi ke jingle ke mensua ke phila lep le ke pop ke phile ke jingklim ke jing auria ke jing tu ke jing thok ke jing syukor ke jing bamsam ke jing im ke ba phile ki kam ke sniu ki ba phisngotho ba kita ki kitsa ke jingpynrem po jongpi la pynrem pi de kita ke jingle wat ki briuru ki pynrem pi ki new benye pi ki la ibenye pi la kan sniu pi ki la kan no bom de pi ba pia chorum chaneng ro pio I tang ke jing sha pe khmat sudah ke jing em jongpi phisngo komba pila sha kentat phisngo komba kata ke jing sha nhiều bên cái lão quan hay cái chị em cái trong phi Henry là để phi pai show Jesus Christ là để phi ai cái chị em cái trong phi show Jesus Christ how Jesus Christ cái chị em trong phi onom dan pynrem show namar cái snamu Jesus kan sat lut ya ki pop ki ba phi la det le baro om dan cái pop ka ba cái snamu Jesus kamla ban sat cái snamu Jesus kala ban sat lut ki pop baro ki bangi ni la det le cái chị em trong pada om tang U Blei usat yangi dekat senam jemu U Blei mahap sendon yaki pop ke jangi pada om tang mahap yangi Henry udah penkesan sendon yangi kawon ni yang khmat jong U Blei kum ki bom jule pop kata dekat jing penkesan kata dekat jing mahap ke jong U Blei dari ke dau om dan su ke jingpynrem kita ke badon U Khrist jisu lagi breu kita ken mau yaki ai ke phila deple Henry U Blei habula map u klet sendon yaki ai ke phila deple ke dau om dan su ke jingpynrem ki ba kita kibadon U Khrist jisu ong ke ktin ke U Blei tong ini pet bar nga daga nuksa na ke Bible hi shopang ka wei ke riu kan thai ka balawalam dagi Pharisi hakmat jong Jesus Christ namar ba kitmu ban pynrem ya ka da ka ba online thamau no ya ka da ka bangila ban shem me daga jingja ha ka gospel ka jong Yohanes kalanong ka ba pra pinpuli na daga khot ka ban ningkong terter hangni ka yathu bagi lagi Pharisi kila yo ban kem ya kawai garu kan thai ha ka ba kilap ya ka ba kadang klim balawalam ya ka khmat jong Jesus Christ bagi ong yo Jesus kat kum ka an jong Moses bagani ka kan thai ka ba klim de ban len thamau no ya ka de ban pynrem ya ka de ban penyap no ya ka kata de ka jing ong ka jong ki Pharisi hakmat u Jesus Christ bat ki walam khnang hakmat u Jesus Christ ro khnang bakin kliu Jesus Christ ayu don ban ong ye kane kentai Henry habau Jesus Christ
ulo yo iya kata bagi temu ban pynrem ya ka riu kentai padu Jesus Christ ula dem shatiben ong ka tingka U Blei palu tho daga sinre ti jung u ha ka khandong bat kat ba udang dem onda ula yeng neng ta Jesus Christ ula ong gi kentin ha khamat ju ki parisi tong ine puli ban nga hai le khot ba nyeu wong henrei Jesus ha ula dem shatiben ula tho daga sinre ti ha ka khandong henrei haba kidang dem kali ya u haba ula penyeng yela de ula ong haki utau ba klempop na pedeng jong pi to ulen them mau ningkong yaka ula dem shatiben ula tho haga kendo kite haba kile yo sngoy daga ktin kila sngo kendo bat kile yamino way kila sedang nadu kibala khamtemen hadu kibakadu kila ino marway u bat daga briu kabadang yeng hapedeng tiu jisu lai penyeng yela de haba umyo isu yano henrai tang daga briu ula ong haka ko briu hangnu kita kinong mudui jongpa omdon ba pynrem ya pha kate kala yatho omdon akan ran jisu te ula ong haka nga ngam pynrem ya pha to khilet no wat le pop shu kani kede ke ka ba la ja hadien bala walam be ne ka kenthe ya khamat Jesus Christ nagiri ki parisi aba kitmu ban walam khnang khmat Jesus Christ khnang ba an pynrem ya ka an thamau ka kat kum ka anju Moses and rei habu Jesus Christ ula ong hagidi ki parisi bat kita ki nongtho uta uba klempop na pedeng jongpi ai ba unlen thamau ningkong haba kilio sngoy daga ktin la dung ye ka donu ka jongki la pynrem ye ki daga ktin ki sngo thu ila de ba ki nongpoh hi bat baro na pedeng jongki kila kinria no na daga Jaka bat la ino ya ka akmat Jesus Christ padu Jesus ru wong hangnu kita ki nong budoi jongpa omdon ki ba pynrem ye pha padu Jesus ang ngaro ngam pynrem ye pha khilet no nang ne wat le pop shu kata gadi ke ka belaja gadi ke por haba walam ye ne ka kenthe ya khamat Jesus umdon ya ka ban pynrem ya ka Jesus shem la kentat ya ka shem la niat ya ka sharut em shem la iben ya ka shem la pynrem ya ka baka kala de ble penban Jesus ka bu de ka Jesus hak bukum gani ka por upen im ya ka usu spa ya ka upelai lu ya ka dari ka jing im jong ka jing pynrem wa ya ka jing im ka bathmai badu khot ya ka ka jing im ka bakan im no ka jing im ka bathmai ka jing im ka bonom le pop shu ka dau Jesus Christ wa nganom pynrem ya pa pa wadlom le pop shu nang ni sakman kata di ka jing kermen ka bo Jesus Christ wa ya ni ka brio wa shem la pynrem ya ka penban wa ya ka jing im ka bathmai padu yarap ya karo bakan imno ka jing im ka bathmai nang ni sakman pi hau Jesus Christ omdan su ka jing pynrem le se ma piro ke basngap ya ka khubor ni ka po la pynrem ya pi dala dehi pi pynrem ya la de dala de namar ka jing im ka barem ka jong pi ki breu ki pynrem ya pi ki bayeng ki pynrem ya pi namar ka jing long ka sniu ki jat pop ke pi le ki jing kamboman ki pi la deple ying ka jong pi ka pai ka pra ka kam ka jong pi kam shimla sei so shu ka jinga dei ka jong pi shukrem kam shimla ye don shu ka jinga dei bha namar ka ki kam bomman ka jing klim ka jing auria le se namar ka jing tu ka jing thok ka jing shukor ki jing le bomman baro la de pan le la pynrem lut da baro henrei hau Jesus Christ sabapiwan utra Jesus ong nganom pynrem pi Jesus kloi ban pen pi ban su spa pi ban pynthmai pi ban thau thmai pi ban ai pi ka jing im ka bathmai dene ka daw chiti ba ar koren ka long ba san khot ba khat niu la dau u don hau Khrist ulong jing thau bathmai ke ki berem kin tu no hakmi ke kin jalong ki bathmai how Jesus Christ on pynthmai pi on thau thmai pi bat ka berem on pendu no ne ka jing im jong pi on ai pi ka jing im ka bathmai on ai pat pi ka jing im ka ba job ka ba kmen ka jing im ka ba kerkhu ka jing im ka ba blei ulio ban ra ban penon buram but how Jesus Christ pila ban im ka jing im ka ba klam jing le pop shu nang ni shakaman Jesus Christ u khot ni kriu kan thai wat nom le pop shu ka dei ka jing khot ka jing im ka jing penthmai ya ni ka sngi ma phi ban mangilang gi ba sngo ni ka ktin ka chop lai yang in one show Jesus Christ yang in ai ka jing im jing show Jesus Christ namar how Jesus omdan su ka jing penrem ni ki pop ki bangilang le
how Jesus Christ ngila ban im ka jing im ka ba thmai ka ba job ka ba man bha la pi ai ka jing im jong pi chu Jesus Christ utrayan pen thmai biang sai sin ka jing im ka jong pi par un tei pat ka jing dei ka jong pi yeng un tei biang ka kam ka jong pi un tei ka lawe ka jong pi un tei ka jing dei ka jong pi si kurem un tei ka jing dei ka jong pi si para un tei ka jing dei ka jong pi bat ki wei pat but ke ka ba thmai ka ja ka jing im jong pi ha wa ki breu sa ki sen ken yo i pat ye ka jing im ka ba thmai ka jing im ka ba kar khu ka jing im ka jong pi ga da wanam shongsa ha ka jaka jo ka jingpynrem wanam kitsa ka jingpynrem and ban wan shu Jesus Christ un siuspa un puntmai un penem ye pi un ma ye pi un sat ye pi de ka snam jo un piksan ye pi but onam dan jingpynrem shu but pinim ka jing im ka ba light loy ka jing im ka ba dap de ka jingkemen dap de ka bor ka U Blei nang ni sukman Blei ka khu ye pi le ban ka tien ka U Blei ni ka por ani ka por yang ni ne dwai lang May wana kamat jome ko pa lang ba Jesus Christ ni aingu ime ka ktien ka jome ka balong ka kular. Baum dan shu ka jingpynrem ha kita ki badon U Khrist Jesus. Ablei habangi ai ka jing im jongi shame onom pynrem ni. Habangi wan shame menom pynrem ni menom kentat yegi. Menom i ben yegi. Menom ngiat yegi sharot. Habangi wan shame me pediang yegi compare kum nang ilong. Habangi wan shame Memen maap yagi, memen sat yagi, daga snam jome ki pop ke jongi. Memen pen im yagi, memen pen light lo yagi. But memen pen ksan yagi je im chungi pen long yagi. Ujing tau ko batumai. Hai ke bagi ke barim kin tuno. Hakmi ke kin jalong ke batumai ke je im chungi. Habangi wan shame, men ai ke jing pen im. Men pen po yagi shika linti shika jing kremen, shika jing im ke bala kerku, shika jing im ke badan ke jing tumo. Ablei yarap ingi baro lang gi basngap ablei yarap ingi bangin aino ka GM jungi shame oh ingi lale shibun ki pop dan pon ki basngap ringkat ka pop ringkat ka jingpynrem ringkat ki kambaman ringkat ka jing snowrem ka GM jungi ringkat ka jing snowle rain ka baki kiman habaki la deple ki pop ki baki le en re bangi wan shame mete try me mon ya ka ban pen im ban priang ban pentmai ban kerku ban teipan ban penan buram pat ika GM jungi kata deka man ka chome ko twan Jesus lai lagi breu kala iban lagi breu kala nyau ben lagi breu kala yato kana sneu ka kerteng ka jungi en re me te try me la ban penan buram pat yangi habangi wan shame men ker khuno iki breu ka chome ka basa ika tin ka chome ni ka sngi oblai ban long ki bakin pai shome kin ai no ka GM jungi shame men ma iki pop kerengkang ka jungi men pelat no iki na ka jing sneu ka bakila dat le ko try Pelai lu je ki hari ka por ablai. Thau thumai ki kta ida ka jaka ka baki terlat ablai. Kta ida ka jinglong ka baki terlat bakin light no ida ka jinglong ka basneu. Pelai no ikin ida ka jinglen ka basneu. Ida ka jinglen ka klim ida ka jinglen ka auria ida ka jinglen ka dikiat ida ka jinglen ka thok ka tu ka syukur ida ka jinglen ka entertainment pelai no iki sisendan ida ka jinglong ka basneu ida ka addiction ida ka jim chuki. Pelai no ikin ida ka drugs dari ka jinglong ka ba baman ka ba sno ka jim chuki pelai no iki ko try daga kertengu Jesus na pejat ka pen prai ki kentri baman daga jim chuki long bala pedkut no iki kentri baman daga jim chuki daga kertengu Jesus Christ try men ai ki ka jing light lu ni ka si pen sle iki ni ka si ko try kada ka jing pen sle ka ba kdia lu iki lengkor baman ni ka jim ka jong ki ko try Jesus Blei thau thmai ka do no thau thmai ka jingmat thau thmai ka jing im ka jinglong ka jong ki ka dwai ba ka snamu Jesus kan satlut ika pop ka jong ki baro kan sat ida ki addiction kan sat ida ka jing sneu baro ni ka jing im ka jong ki ko try pelong ki ka jing thau ki ba thmai pen im ka man sim ka jong ki ko try pendap ki da man sim ko pendap iki ko try ni ka jing start ka jome pendap iki da ka jing sok da ka jing command da ka jing ai ka jome ai ba ka berim kan du no ni ka jing im chuki ka bat mai kan long pendap iki de ka jinglong ka jong me hi ko twai pendap iki de ka jinglong ka ba rublei ka ba yaisha ka jinglong ka ba khoi ka jinglong ka ba try ka ba jemnot ka jinglong ka ba try Jesus Blei ka ba dap jing U Blei ka dot note ka ba dap de ka jing shep ding U Blei hi nang ni chakman penloi ki ba try ba kin be brai shike iki ka kin jam sim nang ni chakman kin be brai shika hok ka jome kin rong shika jing dwai kin sedang ban bang ban dwai ban sliang ban puli ka ktin ka jome ban sliang yemehi ban sliang ban lech ka jingiaseng ban sliang ban le ek ba bha ko twai tei ka jing im ka chongki tei ka jing im ka chongki ka twai
thau thumai ki ko trai penyo pat ye ka bela du no don ki bela du no e ka long yeng namaro ta ka jing klim ka jing auria penyo pat ye ka jing adesh kurim ablei trai ka bapan pen khia ye ka jing mong ka jing thang ji kurim ba ma ye ka jing thang namar ka jing imbas new jong kurim ko trai chi soblai trai men te ka jing adei ka jong ki pen khia pen long ka wei biang walam biang ka long yeng ka song sok song sai te ka jing em chi ki khon ka jong ki ka bela jat ka pra pen poi ki khon ka jong ki shika jing klau man shika jing em ka ba kin shakri me kin le ka jing le yo pen sngewbha ye me nang ni shakma te ka jing em jing try wei poi ka ba sngap ni bokum ni ka por pen ku bor pen thmai pen bhapat ka jing em jong ki pen bhapat ka jing long ka jong ki don ki batlot ki bom simlala ban I ka jing long sni pen ku bor ki pen dap ki do men sim khoi pen thmai ye ka bor ye ka jing em jong ki pendap iki de ka bor ka chome makin la man I no ye ta ka basniu na ka bor ka chome men sim khoi ra kan ti ka chim chaki prohai men pen yo pat ka chim ka ba kerkhu ka chim ka ba job ka chim ka ba sei so nang ni shakaman prohai men kerkhui wei poi ni ka singi kerkhui ki de ka jing ko jing khia don ki ba pang ka ba shitom e kren ka jing khia de ka jing james namu jisu kan tu ka jing pen khia ka chome ha ka met ka phat ka chaki ta I de ka khot met ka ba pang ka ba shitom kan khia kran ka met ka chongki daga kertengu jisu nga be itu ka man sim paman ka bawra ka jingpang ka jingstom ka mak itu ka jingpang kan umno kan kria no na ka met ka chuki kren ka jing pentmai ka jome ko try kan wan lo ka khot met ka chongki nadu klik ka chat tapi ka jingkhia ka jome jisu ka jingkhia ka bahadon ka met ka ju jisus Christ kan tu ya ka met ka jongpi ane ka por ka met ka chukian pdiangi ka jingkhia ka banu jisus Christ ane ka por kom chu rob lai tei ka yeng ka chongki tei ka jingem ka chongki tei ka kam ka chongki ka try pen sle iwe poi pen kok bor ke thau thumai ke pen khlan ke met men sim jing bat jing prakhat nga kren ke jingkhia aka met ke jongki nga kren ke jingkhia aka jinga dei ke jongki shikurem nga kren ke jingkhia aka yeng ka jingkhia aka kam ka jingkhia aka jingpule ka jingkhia aka liang baro ka jingkhia kran ke jingmat jing prakhat aka met ke men sim ke jongki kan wan ke jing pen khia ka na me ko try ngai ti no I wei poi ke basngap ke ktin ka jome ni ka por ngai ti ki kti blei ke jome ya lami ke ni ke sngi hikai ke ni ke sngi beteni ki pen poi ke shika jing thmo ko chome ai ti ki kti blei ke chome ke jing em choki nga dwai ha ka kerteng ke Jesus Christ ban Nazareth amen amen blen gr khoi phi ni ke sngi ai ti ke jing em ko jong phi chau Jesus Christ amara ha phi ai shu Jesus Christ priang ni phi compare kum lo phi no un map ye phi un sat ye phi de ka snam jong ki pop jong phi par onom pynrem ye phi un kan tiu phi un ra un tei un pen man ba un pen non burom pat ka chim ko jong phi an ni shakamat but ha phi ID ka chim jong phi shu Jesus Christ un pen emi ka men sim ka jong phi but pin klalong u khon ka khon jong U Blei but pin klalong ta gain ka badon ka ching kerman U Khrist ha phi ka jing kerman ka burom ha phi ID ka chim jong phi how Jesus Christ U Blei ka khui phin ta ka burom ka jong U Blei amen